Kublai pibaro perlok betiang ban wan sya kene ke channel jongi kumta ke perthei baro kawe kidang don tang kawe ke jingkeli ke ba hebha menta hatu Cristiano Ronaldo undang Ïalehkai ha ke FIFA World Cup arjar pun riu mentau snem ke jubab kalong haoin kat kum ki reports Cristiano Ronaldo udang don ka jingtmo ban mikmat yakari Portugal hak FIFA World Cup arjar pun riu keneru la ban long ka World Cup ke ba khadu hak career jong Ronaldo Cristiano Ronaldo lakhai hak santrik February ka kandai spa prapusan ban menta house name arjar pun riu kerta jong kala sauphiu snem hanrei wat hagane kerta ru udang la ban challenge ya ki defenders ki ba khlain tam hak perthei Ronaldo umde tang football player ude legendary football star bala pankla ya ka history jong ka football hak Ïalehkai lifetime jong Cristiano Ronaldo ula score palat khandai spa sanpheu tli ki official goals bat menta udang jan poi shak record ke ba khrau 6000 goals nagamenta ka Portugal nation team ro Ronaldo ula thepalat chispa saupheu tli ki goals kane kalong ka world record ke ba 4 la ban penpra da kino ki players hadu menta tongin kran spang ki clubs ki ba ula Ïalehkai nongkong Ronaldo usdang ha Sporting CP haden kata Malaysia Manchester United bat hangta usdang man yo ya ganam hakling ke perthei nangta Malaysia Real Madrid bat hagane club ula long top scorer bat ula thau bun ki records ki ba khrau haden ka Real Madrid Ronaldo Malaysia Juventus Italy bat menta udang Ïalehkai na benta ka Saudi club ka Al Nassr FC ka Al Nassr kala ai ya Ronaldo ya ka kontrak ka ba kat kum ki reports yo palat arspa million dollars ka ba long daki 1000 crore tingka hak pisa India wat ha Al Nassr ro Ronaldo udang peteng ban score goals ula thep palat chispa tali ki goals nagbenta ka club Al Nassr hanre kawe ka jingkeli ka bakrau ka long hatu Ronaldo ulala ban penjob ya ka Al Nassr ya ki major trophies ka jingsha ka long ba wadla Ronaldo ula le bha shimet hanre ka Al Nassr kampat la ban job ya ki trophies ki ba he tam kum ka AFC Champions League hanre namar jong Ronaldo ka Al Nassr kala legendary bha perthei baro kawe menta baro ki football fans ki dang up khmi lanti ya ka FIFA World Cup arjar pun riu hatu Ronaldo unla ban khatu ya ka career jong da ka jingjob FIFA World Cup don mano batip hanrei kawe ka jingsha galong Cristiano Ronaldo umde tang player ude ka emotion jang ka football